Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ka KSU jongkarani kor circle ha ka khat santrik unaitung 8,800 kilabo e ka kherdop talasi bar jilla hapo rani kor civil subdivision southwest Kazil district. La ban kdo ba ka jingbo jong ka KSU e ka kherdop talasi bar jilla ka long hadian bakla yoi ya ka jingbam shimkhya ki bor sarkar halor Kajing Pentrei Kampura ya ka ILP hapo jong ka jilla Meghalaya baro akawe. Kanang bana banyada ya ka jingwan kerthep ki wepan ki jaj benrio. Usamla markoni thongni ubre president jong ka KSU Ranikor Circle ula ong baka seng kelas ngau kindin. Halor ka jingkran lap la jong u chief minister ka jilla u Konrad Sangma hakabau ong bahapo ka jilla omdan kamwak permit ya ki bar jilla ki bawan kamai hapo kane ka jilla. Kaseng kalapin kan mau minba ka Congress kadang sensyar ha ka jela ya ka work permit la pentrei kam hadian ba kaseng KSU kala dawa na ka sarkar ban pentrei ya ka work permit na ka benta ki bar jela ki bawan train na kamai hapo jela. Usamla morkani thongni ula ong ba kaseng kam kwa ba ka jela jongi kan kala kum ka Tripura ka ba utrai jaka trai muluk un kala nongwei hala ka jong kari. Naliang jungi ka KSU Rankor Circle kapa habai dai bat ka work permit kaba ngi dakwa ya ka sarkar ba hadin bangi ngi sokendet bani ba chief minister jungi ba wong ba mdon kam ya ka work permit hapo ka state jungi pat kam chem ladon te ba idei bat na kaliang jungi ka seng kane ka pamat ka bala slam hadin ka jingi ki ka seng ba ka sarkar menchua por ka jingi lam kres ka ba kila pentrei kam ya kane ka work permit ba kinu ki brio ki bawan na ki ki state na po India aba ki wan sini ka jaka jungi kidei ban ki kontraktor apa ki wan lami ki nong bala ki deban register ki deban penyo e ka work permit syai ki nong trei ka ban yalam sakane ka cakatrei sakane ka jela jungi na kaliang jungi seng ni kwa ba nim kwa bani ba ka jela jungi kan sulong lajlan palat kumni rengi dakwa ba haba ki wan ki deban wan lengba kain ba kini ki baladon lupa bat ki na kaliang sarkar kadem petrei kami kini ki an ki baladon lupa ndrei ke ba dalami syakmat na kaliang jungi kaseng kum ka KSU dangi lami syakmat ban khandra ya kini ki nong bala ki bawan na ki ki state te ka ba ngi ba ka sarkar bong pat ngimdon hok kini jindangi ap ya ka sarkar nadu mencua ka ba laseng KSU ngatarai ladangi abi ta gibor jong ka sarkar ban kinle kini delada kile na kaliang jungki na tarai ngimdon kam bang hab man mi mengi sasurok ndrai kade kamram jungki ndrai kade ka jingbom mi kade bom jim khia jungki ka ba penlong ingi ban mi sakamat ban khandra komni man haban pej na marngi ka jingma namta marngi de ki chaj menri ku barit pai ka state ka barit ndrai ngi ba na kaliang ka seng ka ba ngim kwa kum kaseng kum kajaj meriu kasi jungi bangin kelarit pat halaka jong keri namar beleng yong ta nila sakhi aponod is jungi kajela Tripura kade kawe kabala kelalong rit pat ki trai jaka hantu kaba ngili sangsat hadu kata-kata bangili ba shibun ki jinge kai bala tengku ba kilalong trai di kiwe pat ki jaj meriu apo Tripura ndrei ki trai jela hantu ngili kimdon porshu wat ban mi sa surak baneki namta ko hok ladiro kila syak nyot hadu kata kadau bakanel nakaliang kaseng ka KSU ni snow ba kini ki baro kamdai banjia hangne po rikasi jungi takadau ngimi syakmat banyai khandra ya kini ki mender ka ba ki wan na kiwi ki benta ka state ki basuan tre hakani flem kanu ka an mante lengbai ki takadau kaseng iso ba nang ni syakmat kaseng kaniai penjur ya ka jing khandra bat nginiai pej permang hi ya kini ki boro nyimda dong kam banong ban pan bor nang nu kani gade kari jungi ka ba ngi hab ban ri ban sumar namar lada kalong kai ba ngin sokya lada mengi ngin kelarit pa ya kani cakala jong chanung ngin fet kum kejaj nriu ngi hab ban sotu namar dei tangkani ka khando ka ba blei ulai ngi bangi hab ban yada ban sumar ka bangin yai long trai ya ka khando siap bla chief minister nakaliang kaseng hi ngiso banong ba
kenyo ya kajing yada mender jungpi ban yada ikibru banabar bat ban kenyot pat yangi kum kitrairi nakaliang kaseng hi nginom ailat ya kani dalano lano ya kum kini kijaj tiba buitpo jongpi banaliang kaseng ngimri nginom tiang nginmi bai chakhamat namta kani banyada namta kahok ladi kum kajaj mri jungi